ïoh ruh ka ïarap u mei te hoi i mei tang kane. Te em salon da miet ne, te kynmaw shuwa ïa u Blai, manda shuwa mei u lai shini shini bynta la mo. Mo. To pher. Khublei phi paralok sa shisien biang ha kane ka video. Te ne dei chiam mo uni khynnah khian wa tyrwa ïa u kwai, biri, sikret. Te tyrwa u ïa nga, te u ïarap thied ïa u. Lane u kwai, sikret, biri. Te kamwa da dep pyntip o sha phi wa em kate ka mon, em kate ka mynsiem ka wa sngewrit ïa kiwi, u ïarap o ïa ki. Te nga la ïarap o ki, i pynthied ïa ni tiar yong ki. Te kate wan khajak o kylli ïa ki, i kamon i pyrtuit yong ki. Te kamon cha pyrtuit mi? Dei jingstad mi. Dei jingstad mi. Yong kur mi? Yong Tyngkan. Yong Tyngkan. Te da slem rai kwai mi? Kamtu 2 snem, snem hi. 2 snem te hi. Te dang la skul mum em ma? Lai bad. Lai bad. Klas ïa? Klas 4. Klas 4. Te ka bei pan mi sinu, duk mi u lai dai kwai dai biri kamni? Bi jong te wan wan lai rep. Lai rep u. Te phal dai kwai mi kamni. Te man ka sngi dai mi kamni? Wai wai skur mi te lai dai kwai dai biri mi. Te man ka sngi lut ba ni ki biri kwai sikret mi? Jop lut ki re. Te dai man ka sngi nong dai mi? Bun ba ki bru thied? Tu. Jait jait ki bru thied. Te em ïu beiñ ki mei? Em. Di mi ïa ki mei. Te katno shi paket kam tu dai sikret mi? 60. 60. Te u kwai wan? Kwai 10. Biri wan? 10. 10. Te em te nga tu kwai wa biri. Te kano ni 20 no? 20. Let's go mo. Kita pher tem. Ka bei pan mi te jiyu, ka bei pan mi pla skur ki mei ka bei mi mo lupa ro mi mo? Lupa ka bei. Mem chem jingeh ka bei pa mi? Mem. Chem ba ki? Chem. Chem ba ki. Te to pher. Te em salon da miet ne, kynmaw ïa u Blai. Man ka sngi ho lai dai mi kamni, kynmaw ïa u Blai. Shuwa mi u lai, kynmaw shuwa ïa u Blai. Mih la ïung, kynmaw shuwa ïa u Blai mo. Ïa u Blai kyrkhu ïa mi, ïa mi u dai shibun shibun mo. Te paralok, sa shisien biang u kyrpad ïa phi, lada phi, lada nga em i ha mynsiem u sngewrit, to u sngewrai, to u ïuhrai ïa ki wa duk lane ïa kitu kim ïoh lad. Te mem ong ïa waroh, hynrei lada phi lada nga em kate ka mynsiem ka wa sngewrit, mynta u ïu beiñ, mynta u ïu salia ki khynnah khian ki wa dai, hynrei ka umsyep yong ki man wa kani. Te ka jingkyrpad ïa phi ki paralok, te to u pynsaphriang phi ïa kani ka video, ïa u, ïa ki paidbah ka, ïa u, u lai bad chakhmat. Te dei ni kyntien em kwah pynslem i por yong phi. Te kate i nga sngewhoi u lai na dong ma. Ei ïa chem ei em bha u dai ke ro tu pathi ka kwai ka biri sikret ma. Te ïa ur ka ïarap u mei te hoi mei tang kani. Te em salon da miet ne, te kynmaw shuwa ïa u Blai, manda shuwa mi u lai shini shini bynta la mo. Mo. To pher. Te tom te nga su lai mo. Kami la dai wa lut, te em salon da miet la mo. To pim te.